Ngiyo sengaw ini kisngi ke bementa ladan bafon yang yang pastor sengaw ha pensyailam. Ngakli ki ngong fikwa jing pensyai hanor kanok ke benta. Kyong ngiyo sengaw ladan kita ke jing yatho lagi plit ki Bible ke jengi udan sunyo ha ke Bible. Kyong pensyai pastor ke no blay ne ke nang no ne. Te katai ke ga jing shisha ke ba kalayat ba ke ne ke jing yatho le ne kata ke jing ngat benta ha itai sunyo. Te nado kesngi ublay ladan bafon yang yung pastor ia thu kata ka perlok jonga ba lakai tai klung ba tai klung ha ba lakam dan senyo te ha ba lakeli kyong ni klung dan senyo utau klung daladi hina ukren wong ba ngam dan senyo namar bo jisu la shim yu senyo jonga bula bu hagi bible jong kibreu badom ta kata anda kilalap yu tau senyo bakin wi ru ha kata ka ba bakin di bagan long kadawai nam ta kene jing fang corona. So sipang la phone sa wipat. Udan unong ya lap ong ba la play ya ka Bible fin lap yo snyo bat kumtahi la da pidi ya tau snyo da pilawi a pinyo jimpen khia. Ka bokum kini ki jingja ki juja na do menchwa. Akan mau ba kadon kapor haga bala jaw snam na ka calendar jong Jisu. Ni la jaw pnyang ru na ka calendar jong Jisu. Kala apen kende igi babon kala apen ki shibon ki mense ma bokum gitu ki por. But haga por ka bokum kini ngi biang sakum kini ki jingyo snow ba ki jingjia kabala penlangwer ya baro ngakwa banong ifi ko musyakri jong ublay hawa pi snow kum kini ki hagini sngi ke bamenta ngakwa banong ifi wanom panic wanom nget hiru ke bokum kita ki ang pastor pe ya ka Bible jong piru yo don snyo ngali ha Bible jong nga puli man la ka sngi to bon snyo ta kambut pabangan nget ba ka de ka snyo ke jong ublay nga nget ha ka tin ke jong ublay mde ha snyo tadeng ta don ki ba ong pastor ngidon senyu apa ka Bible tong di senyu jong pi te nga ong gumta te kong mana pastor nga ngam ju play Bible kumnum di senyu jonga ong yaro utrai ba pi play ka Bible menta puli no pim ju play Bible se ong ka de ka pop ba kata tadi namar bala ong ba don senyu temu pi play Bible dalam don senyu te nai play ka Bible tong pi ka tai ka di lupa ka pop ba ya pi tadeng tas dang na ban puli ka tin ka jong play tadeng ta gini gipor ki ba kum kini ka bangiyo ban chong hayeng ta puli no na do Genesis do kitab jingpen pao nga kwa banong ifi la da fi puli at a stretch nga sngo batang hapo 72 hours nyo pu arganta la fi puli ka Bible na sedang do da kot utawa puli long ba puli normal reading nga ngai un bendap ya ka Bible do sedang do kot pengin ti benia pengin yit benia ka ktien ka jong play wanam ngai hai snyo re ngai ha utawa bala thau yo snyo bala thau ru ya pi bula thau ye ka perthai kat kane ngai no hau ta kan bo tau de Jesus Christ te tran kor khu ye fi unang ai bore fi onam ngai than ye ke bokum kini ke ndai to plate ye ka tien ke jong blai pule ye ka duai shwabon pule ro bo blai pen shai ki khmat kan jam sim ke jong fi abo pi pule pin smol tho ye ka tien pin shong nong rem ye la de ha ka tien ke jong blai utran kor khu ye fi khu blai shibon ini jing pen shai belangkat